Yano fin vote aganiga election MDC arja aposan. Shwa bangan jubab iganiga jingli ngakwa banyalam jingmut shwa ye pi katukat ne syapang unong yalam. Kenang bapin sengotu uai unong yalam. Baik iganiga video hadu kebekut pinsa sengotu yano fin vote aganiga MDC election. Kindiat dengan syu ya pai lingkat syapang unong yalam bat ke kamram. Habaong unong yalam hang ne kamut lane kam thau tang ya urang ba Henry ka thau lang ya ginong yalam bat kentai bat shinrang ki badon la ka bor bat ka sap ban yalam agano gano ka kanhun ne ka seng haba pet ya ka kam nong yalam ki don ka benta ka bakhya bha hadu kata-kata ya ka bala benshat ha ka terpeng ka jongki la galong ha gano gano ka benta kala bandai ha ka shnong ka thau ka imlang salang lane ki kam nyam kam seng wat akasin syar khadaru ki don yo nong yalam uban yalam ye ki pat ba sya kalenti ke jing sup jing kmen ke jing dap jing roi kerhai bat ke jing mentoi jong kalong briu man briu kumta ban kup ye ka kerdan nong yalam ke de ka kerdan ka bah kli ka kerdan ka badon buram bha hadu kata-kata bat ke deiru ka kerdan ka bakalenti ban ya ke dap de sya ki bathar ya ka mensim om ya ka do kumta banlong kinong yalam hake kenhun ne ka seng ne ka niam ka shnong ka thau lane ka sinshar khadar kamlong ka basuk ka baningkong hi kalong bo unong yalam uha bandon ka dor kum unong yalam ane kata ka quality of a leadership nadu ka jinglong shimat ude banlong ubayaj adakar bha hakilyang baro omdei banlong ubashara khana sniu hake bakum ne kumtai haka purthai marian nang ta ude bandon ru ka jingnang jingtep ban yalam ye ke basya yalam bar ude uban long ru bapet perman bha ye ki ke ban sawan unong yalam ude bandon ru ka bor ban sinshar halor ladie hakabala penkhamti ya u ban kit ye ka kam bat bade ban long ubashlur ubam khauput ban kren ye kano ka jing shisha bat bon om rit ye kita ban long nong yalam hab banda sngap lem ya ka jing pen inuk sa jong ki wei kham tam ki long shwa man shwa ki he ki san ki temen ki kro wat ki badang yereng kat bor ru habaga dei ka babha don kam ban pidyang om teng ba long nong yalam on shubat ya ka bor lane yu ulakam hakti klem da pidyang shu ya ka jing ai jing mot jong ki wei unong yalam ude ban long ubayai sha aki ege baro namar kum unong yalam hi ngin syam lai phojat ki jing sha kren jing sha kan tho hakapor babat ya ulakam hakakti ude bandon ru ya kabor lane ka mensim ka basngoret namar ka jing start ka shong haka jing sngoret ubrio ka buram kalit no shwa ka jing sngoret bat kanong ka jing sngoret hi kalong ka spa ka badap kerhai ya ka jing em ude bandon ru ka jing ye ka jing sbon ka jing sngus kham ka jing bomdon ka jing sha liang Yano rayano wat hadin maula dep banyo ya kakam nong yalam. Syubu menta kum haka election MDC. Kum unong yalam hadin bala job ngimday bandon ke jing syaliang. Namar hakata ke election ka don bet ke jing ejit uwe ya uwe pan. Unong yalam ude ban longru ubasian berubah jemnut kum kaparo. Kado nur kabasian ka yo jing tip berkishkor jong ubas start ki wat jing tip. Berude ban long pat ubat tip briu tip belai. Klem dalong utau beriu bangap aki jingdi ke basnil. Kum balong ki kimiki kpa haying kum taru kalong ka kam unong yalam. Habalong nang yalam de bandon ningkong ya ka jingkit kli. Bat de ban tip ru ya ka jinglong jingman ki pat ba ki basya yalam. Hato kilong ki pakum no. Kum unong yalam ngimdei bandapen ithan ya ka dur sngosi akmat ki pat ba. Kham tam lele ka dur ka bitar ha ki pat ba basya yalam. Kani kan penduk mensim ya ki pat ba basya yalam. Bat kan penting pen smit ru watang ban keren. Kumta don kam ban pen i ka dur ka bakamen, ka dur khamat ka bapu samrki, ka bai shim benta lem ha ka jing e jong ki pat ba. De ban long ban pen i ba ulong unong job unong yalam baken sai. Namar tang ladangi pen i tang da ka dur khamat ka ba i ka ba jemnot ki pat ba kin sngo kin sngo tengen wat hadien bagi mat ya ka jing e ru. Ude bandon ru ya ka jing e jing shania na ki pat ba habau yalam de ban pen pau jing e salon sar pat ya baro
day tang ye kino ki buriu ki babot ya u ban day ru bandon ka mensim sniu ban pengher kapot ya ki tai ki basya yalam lane ya ki weipat ki bom ko ngu lane ki bom pat bot ya ka jing yalam ga jong u kumta kum kinong yalam don kam ban perkhat ne rai bha ya kano yo ba ka yalam ba kala yo pat ba ni dei ban sngotu don ga jing yalam ba kala ka ba kham khrau tam yak u ne ka briu light ne ka bang yalam ba kala ya ki pat ba kum unong yalam dei than ban sim kliang ye jing tip nang ne nang tai khlem dawat bnia dala de ye jing shisha baro lada ki don kino ki jing ya ka ja don kam ban let dala de ban chu shem la ne pan ye jing tip na ki wei pan ban ude ban don ru ka bor ka bas kham ban sha pen bit no ha ki sim jong ka spa unong yalam ude ban klech dan ya ka mala de kum unong yalam bat ya ka spa ka jing sarong namar kalong ka wei ka jing ka ba kraw tam ya unong yalam ka jing sarong ka lech wa ka jing penjat ka jing ngomeng shwa ka jing kelan bon kinong yalam ki balai ka karta ki syam bat sngotu khambha ya ka ne ka jinglong ka dor nong yalam kumta kum kinong yalam de ban long ki ba pikir hakiliang baro ababat ya ulakam kum unong yalam namar lada ka ikhtiar ka don hakti ubabe kan penjat ya ka perthai kumta ban jubab halor ka te jingli yano fin vote agani ka election MDC ngadon tangkat ni ka jubab lese pinum sngotu bakala kam dei ho ka jingyalap election henry ka de ka jing penshai ya ka party ayu pin vote agani ka election ka jubab ka long ngap thu ya ka mensim jong phi ha uno ukertong phimon bat agano ka party pisngauhun kani ketika rai ka bashimet jonga jong phi omla ban penbor yanga ya phi ketika rai dala dia da ka ba penlet du ye jingmot ag jing dawai ban yo ye kinong yalam ki bok hoj ke men siam bat start ka jabing nyimdei ban sha thiet aki bor jong ka spa ka pisa ha ke election namar kani ka kam ka long ka pap kum ki khon kristan to da ye kan mau nyimdei ban sha thiet aki bor jong ki ai namar ka ne kalong ka bamdai borbor ngi sha yo sngo ka kam sinchar khadar ban jit nang yalam kadai ka kam kentang haba kentang tu dai nyo kentang pat yaka wat ya penjabo kumta dalade la ban bishar ya kano ka party ya uno ukartong ubang imon ban jit amdon bala ban penbor tang ban na ke election kam de ban kata ya ki kam shnong kam thau ya ki kam ying kam sam ikam balang ban ya pat ya pra namar ka ne kalong ka babakala haka ching jong ubriu hadu kata-kata ngimdai ban sha yalam bakla habaka mensim kammon hi ken ma wat rai kerki yo ngi babe hadin kumta jet ye kinong yalam ki ba phimon ka ba phi bishar uba ila ban trai na ka banta kata ka jing bishar jonga jong phi kata ga de ka rai shimet da ka jing penbor te yano fin vot sa sngap thu hangta haka ka baka mensim jong pi kala arai yau taken sa vot kubleshibot